Kohimen kopara bait how try Jesus Christ. Hakane ka bintang jong ka gospel. Ngiyos no kung no Jesus penkre ya ki apostol. Ula jidi ki apostol nanda udang. Pai ki daka bor ka itia. Baru udah maham luparu ya ki. Kai ka ban sejia hakama jongki. Ban ngidang pusong hagi nigisni bau Jesus udang ki kai ki apostol ban penkra yala de ban pediang hakano kano ka jinge hakama jongki namar ka jingshisha namar ka jingshai jongu Chris baru Jesu om lupa yaki ensa don ka jingsha lebe namar pilong sinran jongu jonga u Jesu u pelong iyangiru ki sinran jongu lemba ka jinge lemba ka baptisma kaya ka balaja ka jingim jongi ngi kalalong gi sinran jongu Jesus Christ ngi kalalong nombor jongu Christ ngi kalalong kiba yidi au Jesus Christ baru Jesus om kumno yaki apostol u Jesus udang penslur yaki u sinran umlong kam kerau nongikai hangne nongikai mano u Jesus kilrad mano u Jesus ki apostol ki sinran jomu kilong di shakri jomu Jesu yawu no ni kai ki lekum no haba ula krania ga jing shisha yawu kinrad kila lekum no kila kindai haba ula kran shapanga painang jonga bane haba Jesu kila ula kai shapanga jinkar dor jonga himau bale ki buriu kila bishni yawu kila isi yawu bat kila kwah ban penyap no Mindau Jesu wat num kemilan dia palat. Ya kabang alayoman. Kaya kabang palat kabang Jesu layoman. Jingsha lebe bat ka jingsha penyap halor ka debana. Palat ya ka jingyap ka donayu ko himen ko para. Kibri kilaban penyap yang i maximum. Palat ya ka jingyap jim penyap ha ka met kimlaban le. Hendra Jesu umaham kumno. Hendra kinmahu barabol. Haba kibriu ki kene pi ki nombor jongo baseball na Maria u Jesu kila kod kumno. Ude le ke kampala da ka bo jongo baseball. Baru Jesu lada kila kod yenga baseball. Pide ban skut kena kin kene piru ki nombor jongo baseball. Tahaba ki puriu ki bampat pe pang ki bas ngawutu ki bampat ngawutu ya ka jingi do bala ya ka jingshai jongo bala kin kran lai puru ko kin lebe Dios ngo hakilang ki puriu ki lebe ni ki kristan ke don ka we ka kinhul kaba rice camp ban penya ki kristan ban pindu ya ki kristan na ka perte na ka sla perte ban ngam ko jer kertengen rai ni baro ni ngawutu ko himan ko para kaladon ke jinga lang yesno hagini ipor kumba chispa sanpu ngod ki seminarian bar rangat baru welindo kila poi shakti jongi kai klau bokora ha Nigeria ban bon sing yesno nang to ki jimpenia ki kristan ke jingsha lebeni ki kristan bat kelang ga partai yesno ha Canada menda kumba kadar tiliki mane kila penjor mano bale yakine baro mano ba pensle yakine baro bale kile yakine baro bale ki tieng yaki kristan bale ki beri ki tieng yaki kristan bale ki beri ki kwa ban penyap na ki kristan nama kadon ka jingshai haki kristan kadon ka hog haki kristan nama Nibud ya ubele ubashisha. Nibud ya ubele baim. Nibud ya ubele badon bor. Ban silshare ka perte bat ka beneng. Namar. Tamu Jesu ulang ubele ubala ban silshare ka perte. Tamu Jesu ulang ipalat na kibaya. Bon ke boriyo ke balawan hagene ka perte ki kenya na de balai but
kila hikai bon kia ke baro yanda kila ya ngim yo isu ya ke daki sing jongki kala kut bat kata ka jimi kai jongki kenre what hadin har hajar snem ngidang yusngo ya ka sur bayin ya ka ting bayin kaba penim yengi habangi kon kerpadi ke kerteng jomu Jesu ngidang yo jingtengen ngidang yo jingkemen ngidang yo bor hakamet ya ke jimpang kaba shirke ke jano na kamet jomi namar bale habangi kon iyawo u Jesu wan hapadeng jomi bon ki perri ki bang treben pedian ya kane namar ki lemle ne ki le kanang namar kim treben pedian ya u Jesu ki persyang ban penyap no iya ki kristan ko himen ko para ke jingiap kam de ke jingkut joga jingim jongi ke jingiap kalong ke jingstang joga jingim jongi naga daga dau Jesu ula kendu kum dai ke apostol what num tin ya ke brio ba peniap ya pihak kamet namar bale ngi barro ngi kit hapo jong kaneka ka kiu kendo ya ka kaspa bane hakane ka kiu kendo ngidon ka met kalong ka kiu kendo hakane ka kiu kendo kadonayo ya ka kaspa mensiam jongi kabatrang barabor naga benda uble minta ngidon ka jingele ko himen ko para jingele ayu jingele hapadeng ka dog bat ka mensiam kumbawang Paulus bakoy ka dog ka kerinyangi, ka pensyoyangi ban lepop, ka dog ka penboringi ban vadia kia bara ka ba Sngewbha yahu. Kaya ka jingale jong ka dohane, ka dog ka kwa ban kinyot no ya ka mensiam. Bon gikon hagane ka juk ka ba menda kilang ngop no hagane ka jinglo. Ki kroy ban kongo ya kia bara ba Sngewbha ya ka dog. But ki kapanap bang Sngewbha ya ka mensiam kim la porsyo but ki pensan ya la de kabapo ya ka benda ban duai ban mane ya uble ki don bon ki da ban pensan kamdam lele hakene ka por kalba kadang ka lockdown saudong jongi ki brio ki suk ban pensan ki om don yin mane om don sakramen om don mas om don jing duai tengin le kum no hap kongu ni ya ka ain ka role chung ka sarkar hoy ni hapan kongu Henry kabba nang ya dia ka ne ka jinglong ka balang ka yarap ini ka balang ka wan persyang ban wan poi shopi lemba bon jai kitolong kamda me ka social media kumba pisun benda ya ka mas benda Henry bon ki periu kisalia wat ya ka tahu but yala de kim duai kim pensloria ki wiru ban shimenda ko himen ko para uksu edo klain ma ban pendo ban tu ya ka jingai ni usno haka gospel jogi yalis ka ba shipo uksu edo wan ban tu ban penjot ban penia uksu edo klain ba kane ka deka juk jo uksu ladang nim kusiar ba ngop haka ti jomu un pendo na un penjot na baru penyap na ya ka jingai men siam jogi gide ban long ki ba kusiar Padu Jesu angkum na, iki apostol, wat nang kusalay, wat nang ting, wat lada bakadon bongi, bor jang ka jinyale. Kadu kadway, Jesu kadeu hanne, siapa nga jimbi syar kadu. Haba poya ka jimbi syar kadu, unsa semadan, ya ka jing kardor jang ka jing immensiam kabangi im. Ngim laban yai lai, na ka jimbishar kado jimbishar shimet ba jimbishar kado kane kalonga jingi kai jong Jesu kane kalonga jingi kai jong ka balang bad nimlaban kentai ya ka jingdon jong ka beneng ba ka jingdon jong ka dujok Jesu maham tieng ya uta ubadon ka bo ban pa ya pisha dujok ya na utrayin pa ya chaka dujok Kito ki bampat Panaya ka jinge syapang obele. Kito ki ba lemlia obele hakamat ki brio. Ngide man kli ala de hato ni lemlia obele hakamat ki brio. Hadu kano ngilong ki baslo. Banyala ya ka kubor babha.
Hadukat no, ngilong kibas no, banyang scam, nagabenta ka jinge. Jisu angkum no, ngilong kibat kam kardo, banyang sim ing. Ngilong kibat kam kardo, banyang sim ing. Ladang ngilong kibat kam kardo, banyang sim ing. Ngide ban le ayu, ngide ban yatre lang badutray, ban pinberiang ye ka kubar babha, syaki himan ki para, bon ki beri ki salia minda. Lese kada pidang ngap ye ngapi pusod, ni ki batte men ye le no, lempa ka jingdu ya sign, lese pimla ban yai, pimla ban tur syaki im beriu, syam ban dua ya sign, ngidon kaweka nongya sai ke nongda jong ki kam missionary ka Teresa jong ke lungu Jesu Teresa bakoi jong ke lungu Jesu hakabat ya haka jindia pang kala yasai naga benta ka kam yala kam shimla lake ban yalap shanoru naka jindia pang kala Christian ya ka mission jong utrai ko longo be longo pa wat nung ong ngilong di ba big ngimnang ban pule kamlele tendre pinang banduai lendat kublai ko Maria kabiang lese pinang ban peke ka kot kamlele playa Jesu daka jing mensium ban yasai ni don't come ya ke jing yasai ni don't come in ya ke jing yasai but jur minta naga minta ka balang ni yosno kerlang ki beriu ki yino ya ke jinge ki pet na ka balang ki kelalong ki batolon namar pale ngimdan ki beriban pen kalai ni ki ngimdan ki beriban rai ka ketisha utrai ben yasaid hato mangaban mapi ni kaloi ne em ben yashimenda yakane ka kam missionary namar pale ngilong ki bat kam kordo ben yakeke baro jongane ka porte ngilong ki bat kam kordo ben yakeke baro ka bangyoi dalaki kemar palat ya ka bangyoi kadon kawe ka jimaya kaba ap yang iban bishar kadu yang ni haban jubab iya kata ka jimaya kaban sajiah ka jingim chongi kalong ka jim bishar kadu endang ilaya utrai ukwa ban penim yang to ngilong kibarai scam menda lembaga ne ki ukirish bakui kotrai daka borjona daka jingim jonga ngenlong bakaloi ban kershan ya ka ministry jong ka balang kam ialah lempa ke jinduai utrain kerko ini ko Jesu kerko kardo ini pen scam yang haka jinge pen kalain ini haka jinge bangin long ke bayaisha bangin long ke bayaine kalam ting yano ke jinduai kalam ke bor banyale persya ya ubamen iarap ini pen slay ini benda bangin long ke dongya sai ba kalain jong ke balang jong ke jinge ini ya utrai Yesus Kristus.